Uba alan tri of Dakar, ubadai Ustad Vice President ke UDP, hakasi balang ula plaj pajba ika pustar, jong kawe ka film kasi, ka belajar kerten kendailat hasilong press club. Ya ketika film, lapen mi bat penwandur, tau ba komandar syang pliang, hakaba upira dok tedong, kawan ripong rup, bat u golden star susyang, kila menta kum kiting shop bat puron kibakam hakmat. Kat kum kajinya tu uba komandar syang pliang, baka daw bansnada kawe ka pustar, kadai hadin baka tenat tobacco control program jong ka sarkar jala kalap haweng no yak te kadur postar kabarim namar kadon ya kadur badi secret kabalong persya ya ka ain di secret ulai turu bayak te ka film on sedang ban pen ipai ba biang nadu ka ar penru terik nta uluber haviju sinema shillong karbaha galeria anjali on pen i nadu ka ar terik uyayong ulai turu bayak te ka film lashna haka jinglut kabalakot syaka khatsan laktingka kum bancupan kemau hang ni bayak te ka film ladep ban penipaj ba haus nam arjar arpau henry tang katok anesngi lasang eno nakadaw ka jingsar ka klam jingpang covid-19 nakaliang uba alan 3 haswa ban plaj ba ya ka pustar ulong baleng ba ka ne ka film kandailat kanwara apat ka jingkladur ya ka imlang ka salang jong ka jaj benreu ka bala jutip kum ka jaj benreu ti beru tiblei film kandailat ka dei ka film ka ba ngila de pelat ya ka pustar namar bang ngila pen i teng hau senam beladap hatu ka porbadon ka ne ka jingpang klam corona tenrei hakini ki kendiak singi ngayo ya ka kual na ka office jong ka tobacco control program jong ka government of Meghalaya ka ba kila khot yenga bat ong ba hakatu ka pustar jong ni udon u secret uba ngi pen i te ngang kamdei daga intention bangan promote u secret rei kalong sibenta hakabia dei bat ka ba ka jingya jong ka film te ngala batai kum tai doktor ti yong hajing sya kat kum ka an jong ka national tobacco control kamlong ban pen secret te ngala ya syai i ba kamdon ngono hajing tmu ban advertise lan ya ban promote ya tau secret ngile hapok film ngila datho hajing sya aman bawan kipat badi secret ngila ibet no smoking te i doktor ila ong ila kerpat ba ban num pendon kamsyu da ketuka pustar ka badon u secret hau bau di hatu ka pustar te nakleng jungiru ngila menjur ya kata te ngiong bangin nom pendon kamsyu ya katu nri itu ki baladon ka social media bala lot ndu macam senam ting ngiong kat bala tingin kerpat iki breu banom ya share syu ya katu ka pustar ka badon secret kenang bakan longkum kata kajing long kanom dei ka taban promote yo secret te menta kasngi ngidon hangne nak menta bangin ngila dep shna ka wei ka pustar ka batmai ha ka bangila delete no ya uni u secret bat ngasu baru ban pentip syapi ba nginyo ban pen i biang ya ka film kandailat nadu ka ar punriu tarik menta ubenai hapo bijus nama bat haka arterik pede nginyo ban arterik april ngin sedang ban pen i pede ha galeria hadin ba iba komandar sangpliang ila khot yang ban yadon rekat hak tu ka premier screening apo silong club ngala kum klem labat ya kapor bat ngadu ban pek ya katu ka benta ka pasdam renga yo pek tang ka benta ka ba khaddu bat katu ka pengkelai nga ban angut ban yo pek yang ini ka film do pasdam namar ngai wat hak tu ka benta ka bokot ru kimat kiba kan ka film ka khata ka ketik jenggot jemput khat ke imlang salang haki babun giliang bat ngangit skam ba lingba kani ka film ka imlang ka salang jong ka jaj benriu jongi khamtam kin kindet benriu bat kala dei ka por hi bangin ya keter kener la khati kamon khati kadiang ban senyang sya kani ka benta jong ka imlang ka salang ka bakta madyong ya ka nam ka burom jong ka jaj benriu jongi hi kum kata ka jaj benriu ka ba kerpang kalong gawe ka ba singaw tanat ikini ka film ban ak kalong ka niling jama compare iban ak agane ka kandailat bon sini ki film nga kham akum supporting actor lan ne kum comedian ta gane par kham long yui ma compare imai ta kadaw ba compare kita ki role ta gawe ba kum ongi director tangi le i ga ki social media ki la long ba si keren ba nata mo tangi ka kandailat nailat harai ka kham ya don ling hi malum malaba ka nega film mo ka nega film don ling ha ta ka rukom mo de ka jing sneng na benta ba ngia keren ha ka perthai long to
benda kilawan page pada kan ne ka film pendailan kin ye iya ke jing sha ka long to inde ke jing mentoi pat ke jing sneng ke jing hikai kumno ban wan pai saka jing bha man ni ki prio la ni tre ke no kam nang babha ni la ai pan nim jang Ada kabar untuk kibem bahasa rajuk kupor berkepat red sekipat nong song senong song kuri untuk kap ban soba pada senyang dak balik ni bapet yang ni film dai la